Hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council kalapan scam yo acting Syiem jo kahima Nongspung hakani kata yo kalami pat gajeng Pyrshah ya urang ba ha ubala benchet ya kani kam kabalabu ha ka umdum ya ka KCDC kadai namar ba kini ki ba Pyrshah ki ba bun hi ki de ki nong sanchar Shnong jong ki Shnong ba per ki ba hapo kahima Nongspung Ban penpau ya kini gijing Pyrshah segi board jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka prateri unta ubnai jeliu arhajar arpau ka kenhun juki nong sanchar Shnong na bun tiligi Shnong jong ka hima Nongspung hapo ka jingelam jong secretary jong ka Shnong light maustang uba gospel maulong kilawan kiu syakani ka nong ba Shalong ban ya kendu ya ka liang sanchar ka KCDC Hakani kesngi namar ba chief executive member jong ka KCDC uba titas khan Syiemlieh don ha office kani ka kenhun kalai kendu pat ya executive member uba kmi ya katanat ilaka uba jambor war Hakani jing ya kendu na kaliang kini kinong sanchar Shnong kila IT ru da ka jing tho sya ka KCDC hakba kila kedoru ya kidaw halo ka jing Pyrshah ka jongki ya uba Kyntiewborlang Syiemlieh ba unlong kum acting Syiem jo ka hima Nongspung Ki katu kani ki daw ki bakam kongsan ki bela penpau da kani ka kenhun ki nong sanchar Shnong kalong halor ka jeng Pyrshah da ka ba ki la keno ba uba Kyntiewborlang Syiemlieh ba udai ubriu ubala sya ujor ha ki babun ki long kemie bat kirang ba na ka Shnong Nongspung ka jeng sya ujor halor ka jeng keno ba udan benta ha ki kamra bor ban berngem berset bat le bi ijat ru ya ki arngut ki kentai ki bana ka than renja Shalong da ka bakit iki sya ki than Nongspung bat syawa soalat Abun sin hingi priang baik ya ke ka rai ka bakut jong ka district council hakino kino ki benta baro dan rai kene ke khidmat ka bementa ngim banse ban mi syakmat hadin bangi la i ba une wakting chip bementa akum tu gum bangi la i ke kot khubor ilayo ru ya ke jing Pyrshah ki don hang ne ke jing Pyrshah ba une wakting chip bementa udon ha pedeng ka kis mat ka kis ke jong uru adu menta kumen ong no kadang yan de dei halor kini kinong rim ba kakis ke jong upat kalong ba udon ni kata kakis ke baki ong berngem bersit u rabor bad uleb ijot ya ki kentai de dei halor kata kenong rim ba ngingi hab ban mi syakmat bandawa na kat district council bakan wengno mardor ya une acting chief bamenta nama lada kat district council kamweng ya une acting chief bamenta kalong kumba kalapan kaino ya karul ke ba arajar khatsan ke section ke ba 3A sop kalau appointment and succession of chiefs and headman jong ka Khasi Hills district council kabala batai ba ka jing trikam dong deputy chief lane acting chief udai banlong ubreu ubadan borom di lada ka district council kamueng ya une acting chief ubamenta kapau kumba kalapan keno ya kene ka kendon Bat na kaliang jong iru ngila apel ya IM jong kileka balada une wakting ba menta uhap no na kaliang jong iru ngilong ki bala kloy ban priang ya kano karai jong ka district council ndai kewe ke ba ngi kerpat ka district council kalong ba enda kala Thung ya ki acting chip lane kino ki ban sensar hipor hapo kahima kadai banda yemir jemut bat kileng do bat kinong sensar Shnong khnang ba uta ubanwan Syiem kakam kandon ka jingi trelang apedeng kileng do bat kandon ka jingi trelang apedeng kino sanchar Shnong bat kanom mi kano ka huri hura hadin habu